Shubor nakaslem jong unongsan hima. Tang haki katu kat ne kenta ya keba UCEM ke KHADC haringkat KMDC. Ki enforcement kila penlong ya ka jingkan rai ki trading license ki dukan barjala ki badan hapo ka yo shalang menta kasni baar jong kata yo da ki pautali ki dukan barjala kila syata ya ki notice bat sya sis no namar ka jingkang ka jongki ya ki dukan ha ka disngi. UCEM ke KHADC uba Winston tu niling do ha ka jing don langru KMDC ha bakren hakila pathai kubor halor ka diga jingwan hiar ka jong u seshalang uloong ba ka penlong yo u bat KMDC ban wan seshalang ka long hadin bakila yo ka jing ujor na ki babun balang shu loong ru baha ka ni ka jingwan lalap shubun ki jing deko bat kini kidei na kisnem balalet Bat la bun teli ki snem le se kampat judon kum kani ke jingwan ban khanrai ki trading license lani ban jurep hi dalade na kadang ki MDC lani ki enforcement. UCEM ulaya thu ru baha ki notice ya ke balata la aipor ki nyosngi ba kinwan mi isha ki HADC haringkat ki kot kisla ki babiang bat lada kim wan hapo nyosngi ngin ai ga jing batha asha ki sorda shnong ba kin penthli no ya ki tukidukan bat ai lat ya ki try jaka. Kenapa? Itu PT ya, profesional taksi itu alat. Apa ini? Dakhang yung ala khang nilay dino andai kaan kabatay ingi de kumno bakam nilay da kikhang de dukan ru ngila bansi masya hakim jule andai menta kaan ka ong ingi ba ni interpret ya tu kaan ka ong ba da kikhang kasgi ka bangilawan ila ay notice ki nani ila ay jingtim banginwan siya kisnong kumenta kasgi ila ay notice banwan siya kisnong salang andai halor ka jingtip jongki banginwan mangiru kidangkhang ya dukan kaan ka siya ingi bangin seal news Namal bakya panwan siya po office. Tila siya na dakiwan man pili na ikampat biyang kikot kistapi na kasinong wala siya. लास्ट ईयर जमा दिया था इसमें 2026 तो ऑफिस का भी शिलंग में है You have applied for renewal? ना ये रिन्यूअल का भी लास्ट ईयर का दिस ईयर अपॉर्चुनिटी ऑलरेडी पेड दिस वन So this is the trading license? लाइसेंस रिन्यू किया अटेंडेंस रिन्यूअल दी ऑफिस कॉपी में ऑफिस में है कब दिया बट वो लास्ट ईयर का है लास्ट ईयर मतलब 2026 तो अच्छा नहीं कब गया Yeah, no, this is 25-26, na? Means by March 10. They go clear the jungle. Done. Gini boleh? Gini Done. Abang latest. कब से आया कितना साल हुआ काम में? 10 साल। पहले का काम पहले आसाम में था। ये इधर में इधर सब हुआ। नहीं इसमें अभी तक एनआरसी नहीं दिया। वो दुकान कौन किसका? कैसा परमिशन मिला उधर में बैठेगा दुकान इधर हाँ तो मालिक है, गुजरा का मालिक है, सब ज्यादा लिया। Will you will malik? या फिर इधर दुकान भी लोग जो तो भी मालूम थी लोग वो मेरे लिए सुना। कुछ भी आ गया मार दम ते का शुरू दम ते बहुत यार अपन ने लोग शुरू हुआ हम क्वाई लोग एक काम जो बिसेर दम ते किरा पर काम जो ini ngam la ba ti ne ra ko mai kini ro मैं लोग ती लोग DIY cũng được không được besar besar ti kan mai lok sama ka ta ngam hay lọc đi đâu cả ini Sri Lanka hả Sri Lanka Sri Lanka
Lihat langkah. Tapi Kompetip sebagai senang dia bukan ni. kompetip lah. Ngomong apa kompetip ya. Jadi ni bisa pisong sini. Mana nak cong siapa? Ya, ya rasanya kompetip ilok ah. Nggak ada kompetip ilok lah kompetip dah. Saya kum tak. Ada orang siapa? Nungihap simpat ikapun. Bisa ngasar baru siding ngawan kayih ni salang. Baru nga akwai ni. Tu ni pun yang buah ka stop lajong ibu liyo ka stop. Napa uang yang ngap penra kwai sini tengah hapan ra. Mesti bang ong bangat. Ime jungai di kwai, pa jungai di kwai. Kira dah ngade nang stok ni umdang ida ni pa jungai umdang di kwai. Mesti bangat. Tangban lai bu stok sung ni. Sa ino ba kit no? Buat kali ini. Ay. Kali kadang jeng ade nomor ngawan akwai. इधर में क्यों बैठा है Klik sembar ni. So pelan. क्यों रहता है इधर में? Yang ka udah meh. क्यों रहता है इधर में? Tambah apa mentah bangi. Apa lang. क्यों रहता है इधर में? नहीं दुकान है मगर ये रहने का जगह नहीं है। अब देख लीजिए अभी हम लोग सीज करेगा। अब बंदोबस्त कर दीजिए बाहर में जो भी आप रहना है दोस्त के साथ भेजो ये चीज करेगा अभी सामान निकाल दिए सब सामान में निकल अभी सीज करेगा Yang lawan kam ni kasi yung iba di sa puto ni. Lai ba tahu si wat beda jus sikit beda ni sekali. Ini Amar nga badune bro musim kuai bet nga supply bet mga kanyo tabarang dan sabat uro ini kuai barang sa da nga ba patpan जो भी है इसका पैसा वापस कर दीजिए पेमेंट फुल पेमेंट दीजिए अभी ट्राई दुकान दे ये आदमी है ना सर ये चेकिंग आएगा तो ये डॉक्यूमेंट Mun mafi kamain. निकालिए बाहर सीज करें Tumut sunod kamay. Sunod kamay ni bang. Kulay, ya fi iperlok po press berfilawan banyak seran bet ni sini siapa pada kesenong sa lang abang i kajing perlong yang ini dapat district council bangin wan syakani jaka bangin ya check ini trading license kadai hadin mantala sisnam kan ki hi nilayo sibun ki jujur na ki paranong snong na syakani kathain panda ki we ki perlok ki parjor ki jongi ru ki bran ka mensim ka jing smokia ai ka jinglong ka jingman hakani ka snong sa lang hi borok koi ti ka perlong yang i bangin ya mi na po office mtasi dan kat bat ki officer bat kat bat ki enforcement bat khamtam bat kini ki perlok MDC ki jongi pengila apply for nang banyawan ka wei ka daw ka kongsan ka perlong yang i bangin wan kadai ba ni adin bangi yo ya ki jing ujor na bobon balang ni kwa ban wan pet hi de ki jong ki khmat ya ki jinglong ka jingman hakani ka snong hakani ka yo sa alang hi borok koi ti hadin bangi wan hang ni ngila alap sibun ki jing deko ini gidai na kisnem ki bla let na bon tli kisnem let's see kapat judon company ka jingwan ban check ya ka trading license ni ban wan ban jurep hi deladi na kaliang jong ki MDC na kaliang jong ki enforcement di ngilap da ka jing kemen man ta kasi bang ngilap hi de ki jong ki khmat ya ka jing duko ka jing trikam ha ka pai dei bat ka jing ai jong ki trade license ki bala na du mashwa di abang ong na du mashwa ki don ki trade license ki ba kham renew na du ki snap arjar la arjar sauru di kita ki dei bang ngilap ha ka jingwan jurep jongi ha ka ni kasngi di ngila ayo ru ban ya keren bat ki try dukan ki ba kat ka bang ya kendu ang ni kila batai ke jing ka jongki ke bangi don tina kaliang jong ko office ru ngila kloi bangin ya dorn kat bat ki ban ya
keliu jumut bat ki bat ban keliru ka ka jing e ti kawai ka jing e ka banga ngalap haka kani ka jing jurep jungi hakani ka ski ka dei ba ki NOC ba ki sodar snong ba ki ai mishwa hangni kalong baitang maroi ti kata ka dei kawai ka jing e ka ba ki bo ki nong song hangni but ka ba ar kalong ba bakimla ban renew le si ka dei ka jing jingai jong ka chakaru ta do kawai andai kim numla ban aida pada ba ka dei kum ta kai ti ka bangi kentu ya ki try dukan hamtam kitu ki bahaban le ya ka renewal kadai bakin 1 mi hi deladi kin wan penbiang ki kot kisla nadu ke NOC nadu ki professional tax but ki we ki kot ki jingdon kam ki jongki bakin 1 mi support ka office of the district council but in say pet da ki lawan support district council ki kot ki ba ki wanra pada ki dei ki ba biang ngin ya chakmat bat ka renewal jongki bat lada kim biang ki kot kisla ti nakadyang juga district council ngin sim ya ka senjam ko pating banginum aila chu ki banne ka renewal but kumba PE na do banne bangila poi hang ni po song sha lang hi ngila si se ki dukan ki bakhang ngila ta da ki notice but ha ki notice ki bangi ngiwa ngila ipo da ki news ngi bakin 1 mi support ko office ng district council ringkat bat ki kot kisla ki biang but lada kim wan hapo ka news ngi ngin ai jing betha sheki sodar shnong bakin pentelino igni ki dukan bakin ailat ya ki try meluk ban pendon kam ya ki dukan haka jaka ka bakiwan haka jaka bakidon kini ki barjela ki ba pendon kam ya ka dukan tai ngila ya sis kumba rupong nyukong tli la don ai ma adu menta sebangila ta notice ka bangila ayo ban kendu ki try dukan ru ki bangila ayo ban ya keren ya ki ka bangila ta notice adu menta dang baklanga rupong nyukong tli gila don di hang ni apo snong salang hi borok poi nama ka lightly ki snong ka katkum ka jingtip ka jung kidong kumba arspa tam teli ki dukan ki ba de jung ki barjela ti nginya persang ban ni pendap ya kini ka exercise menta ka sngi kat bangidang don sini ti hadu menta ka ni ka kelimat banga ai ka ni ka jingkren shapi ki light pathai ku bor ka slong no ba ni kumba handrupong nyo pho teli ngila adapta ki notice but kumba nyo prateli ki bangila season don ye ki dukan ngila baki haban wan ki try ban wan mi ko district council long ba din bangila wan ban ya kum ni ngilap ni issue ibalong sensitive hai issue namar ba kini ki barjala hangni kimdon kot transla andai ki don tang ka labor license ba kala ai da ka state government nama ba ki apply online ti tang da itai trade license kala penslur ye ki bakin wan ban le ya ka khayi ka pateng sa kini ka snong ka jongi ti ka wai ka ba nga sukwa bangan ong ka sulong no ba idon kam batte lakam khamtam ka beidei ban kali ka ching ai jong kali ka labor license na ka online amar kum bangilap de ki jong ki khmat hangni kini ki barjala ki bon ban trei nani bon ban bu dukan hangni kim sim khya shu ban wan ban apply ka trade license na po district council namar bekila suthu bekila ayo rupai tu ka labor license ka bala ai na ka government kebut ya ka trade license bat ya ka professional tax kim sim khya shu ban sim tikani ka dei ka wei na ka ba ka babu jingma namanta ka khayi ka pateng ka jungi hangni namar ba ubriu nabar tang na itu i labor license baka ai state government la ayo ban wan rung pathar haki yo ki hat ki jongi komni ti tang itai jing pitshai ka banga kwa ban pasat lang shapi ka sulong no ba nang ni sakmat nakaliang juga district council ru ngi ban te lakam ya kata ti ngi ban ya keren ngi ban ya tai sani ya kani haka beidei bat kirong ba snong bat haka beidei bat krukom INOC kom belaong da i ba powel mentan di namar ba ka ba bu jingma shushu yangi kadai ba ki don ki rong ba snong ki barem ki ba ai belang NOC ya kini ki barjela don tang ka seal bat ka signature jong rong ba snong ngam habang ong ya kata ngam dei banga ben ye ka jing trekam jong ki rong ba snong ki barem andrei ka tu ka dei ka bala bu jingma rupa ya kini ka yo ka hat ka bodan hang ne po shalang tina kaliang jong ka district council kini non tribal ki bukan ai kata ka NOC po district council ila og rupa habashit habashai yim priang ya katu ka NOC ka basain tang marway bat ka basil tang marway u sodar ni don kam hi ya ka signature jong sangut ki executive member jong ka shnong hi borak way Sil kimot kide ki dukan ki bakhang hagasni bang iwan inspection chini ki dukan ki khang kumba julong hi ba filap ki shnong ba fair merchua ki dukan ta sulat tip bawan ka district council ki khang khang ki dukan te dari mata nakalang yusia mila pit pa ya ki kendon ki badan ka training man travel ang ba kino ki dukan ki ba khang ha kasi bangwan inspection ya kita ngit sis but in khang bangin ta ka notice ba ken wan mi pa office ki jungi news ki
Atang ngilalap dua hang dia kerja kerja jungi bak ki babun ki try dukan nang ni ki babun ki ong oh ka dia ka dukan jungi ki khasi. Bak ki syong bat de ki barjana nyamnar kam trading lesson. Ese ki babun kim sotu ya kata andai ko bat percaya ka de ka por bak kinu ki try bulok ki ba IY se ki khar se de ki barjala ya ki dukan ki juki kita ki semua yang ka kidon kaman yo ya ka trading lesson. Jadi masyai kata. Nak taruh ka ka jing ko pangilalap hang ni kam ka jing arab ani kam ka jing sotu ya ki ngilam shnong ni ha ki pan NOC ni ki shnong. Kawai ke baka isi ke belakang isi am tajung ki haban san sanmut. O sodar ani orang basang bak sekretari dekat berlanjut ki dekat jang ke isi. Nalor kataru kisnong ke di bendapan ki kot kisla ki babiak. Na ki tu gibre ki wan semua ki dukan. Shua ban ai ke nusi. Manginalap hang ni bagi don kisnong ha baki pan nusi kini ki bawai dukan kimpan ki kot kisla ki jongki. Kabomot kadon ke jingma ka bakram mo ubri banabar tu kai ka background ju kolong komno tingi ko ban kentu ki sodar snong ki snong bagi dia mendapat ni kikot kislah ki babiang ki dokumen long kum ki epic nak ki police verification bakam ta ter TKI ke bang ngilap hande ke melong is am gi metan ka jaya ngi ngilaya ke masau kenta kirang don bon ki dekat bang nyam pak pandai tai tingi kentu ya ki ngelam snong kam tam ni ki trash snong ni ki babun ki kam ki ba kila tari hande ki de ki bala iban tari de ki trash snong mo kum ki kam khai kwa di do kha ba de jingi kam ni ka kam ka ba try duk time lu umrah ban ti kam bala ong CM tan ba ye kini dukan ki prasis ada kemon mi de ban ashwa cheki trashno mo ti ada ki trashno pat kem sim ka bomot ki try dukan de se ki sim no kalon ban snai ki dukan ada kem don pat ki bawai ka bomot ada ki trashno ki mai ka bomot kem masih ban ash ki pat jela khang ba kin la ban temi ye tu dukan banyak pasti ya ka ram ke jongki ke tang ka taru ni kentu ye ki samla ki trashong si bakin sim kena kelar ka kabu kini kayo ka bahe kapan long ka kamai ka kaji yaki larang shu island baik yaki beri ke bawah nabar kamu buat kaji duk nong kalong hi yaki trashong ki betul nak ni ka jaga ka ni ko apan kentu ye kata yaki trashong ko kan ni ko kan ka kaca